ai ngoi ublei ni ka sngi sai sen pat ha ka bangayo teng biang ye ka ban sam ni ka tin ka zo blei ai khu blei pi baro ke basngap ini ka tin ka zo blei ni ka por yang in pelong ni ka sngi ka bangin jet ban pen sngo bahai u trai pen sngo bahai u blei tun ai ka jingkwa ka do not ka jong phi ang ka tin ka zo blei kum juro la ngi pen sngo bahai u blei wat ite ke basun yang iru kin kralong ki parlok ki jongi ang ka tin ka zo blei te ya ni ka sngi ngin pen sngo bahai u blei de ka jing em ka ba ngin le be ya ka man ka zo blei ni ka sngi tadi ko pon nga don ye ka tin ka zo blei ka ba kwa ban I mean CMP but ban hikai phi ne ka por ka ta long ine police phang ka jing hikai ka jong jiskres sa phang ka jing duai da ka ba ki sinran ki kli u jiskres ka ni ka jing kli ki ong kotrai to hikai yangi ban duai di na war ba ki la yo I ba u jiskres ri u breu jong ka jing duai u ba juplut por ba ya de ha ka jing duai ha ka por ka ba bun ka jong u na mar ba ki I kumta kiru ki kwa ba banang ban duai da ka daw ki ong kotrai to hikai yangi ban duai tip nem ke jing duai don kam ban sa hikai khnang mangin nang ban duai ro nama don bun ki bom pat nang ban duai hadu mentaro daga daw ini puli na du menta kesngi sopang ke jing duai ka ba u jiskres u hikai ini ke hikai ngan teng menta kesngi bat lasai terter teng ini pusan ye ka ek bu jiskres u don ban hikai sopang ke jing duai ni ko pon in sedang swada ke ek bu jiskres u don ye ka ban maham choning kong ba ki don ki ek ba ki bangimde ban persrie milade habangi duai tong ini puli kata phila ban shem ha ga gospel ka jong u Matthias kalanong ka ban riu ka dukhat ka ba henriu hagani ka heading ga ongkumni ka jikai shophang ka jing duai Jesus Christ ongkumni ki sinran haba me duai wat long kum kinong arsam ningkong eu Jesus Christ haba hikai ban duai wong wat long kum kinong arsam ya gidi kidong arsap apen sriem kum ki parisi ke e kata ka jingduai ka balong kum ka jingduai jong kinong arsap ka de gane ka ongkum ne nabaki ie ban yeng kerpat haki seneka bat haki dong kilat baki diok pen pau haki briu kata di ka jinglong jong ki nong arsap ki ba ka jingduai ka jong ki ka long ki ju ie ban duai haki seneka ki de ki ying mane jong ki jiu kaumot ki ju sngotenat ban duai tang habayo I ki briu tang po ing mani bat haki dong kilat ban pen pau ia kata ka jing duai jong ki haki brio kaumot ki don ka jing snat ban duai tang habayo I brio kata ka jing duai jong ki nong arsap namar ba ki don ni ka jing kwa ban pen pau ia kata ka jing duai jong ki tang hakmat jong ki brio ki ie ban duai tang hakmat jong ki brio tang ha ki senekok tang haki dong haki lat ban pen pau ia ka jing duai jong ki tang hakmat jong ki brio Jesus Christ wong hang ne kiyo ya kanong tang kanong ka ba kiyo ka de ka ba wan ki brio ta ka ong hang di ka khat ka ba buat ka ong gum ni sngam shisha nga ong phi kilayo ya kanong sngam kilayo ya kanong ke kanong ba kiyo na ki brio ka de tang ka jing yo jing ro haga ba ki brio ki ong ish ka jing nang duai utei te ish ka jing klan jing duai tei te kata de kanong ka ba kiyo na ki brio ban shyo tang ya ka jing ro na ki brio Andrei mangama pite wat ai ba ka jing duai jungi ka de jing duai ka bangin yo ka nong ka bawan ki briu en ai ba ka jing duai junga jong phi ka nong ka de ka bawan u trai ngim kwa ka jing duai ka ba ai nong u briu en I kwa ka jing duai ka ba ai nong u blei namara blei la dau blei u yo ban ai nong ya ka jing duai junga jong phi ki kamba kinja daga dau ka jing duai junga jong phi ka de ka jing duai ka ba om ngi duai kum hakmat jungi briu en yin duai kum hakmat jung u trai ngin duai ka jing duai ka ba blei u shem sngoba wat hakini ki sngiru don bon ba ki kristan ki ba duai de ka jing duai kum jong ki nong arsap hamni ka jing duai ka ba su sngotenat tang ban pen paw hakmat ki briu don bon ki kristan ki ba ie ban duai tang haying mane tang haba don lang kroi ba don hajinga seng haba don jakapat ba oh hangta te ki ashir hamba ban duai hangta ki drong ki jing duai hangta I ko ba don bor ba ka jing duai don bun ki kentien ke baki kren ha ki jing duai en rei hayeng pan mla duai don bor ban duai jaitu ban duai klem duai hero teng teng hayeng sukwa ban duai tang hayeng mane tang ha kesngi ublei don ki bolong kumta ombaro ki long kumta en rei don kat to kat ne ki bolong kumta dengan jingken tu kalong Jesus Christ wong ha pi duai wat long kum ki no arsap ki ba su sngo ternat ban duai tang ha bayo I ki brio ka jing khot ka jing Jesus Christ hang ni ka long ba
Ngin kiar na gani ka jing duai ka bakum gani ka jat ka ba chusngo tana tang haba pau sabar. Kata ka jing duai ka ba Jesus Christ kwa. Tong ini pet susu ka ba Jesus Christ ukhot yang gani dekot ka ba. Hagani dekot ka ba buat pot wong kumni. Henry mame haba me duai. To lek rung sya ka pulit bat haba me la kang ka jing kang to kerpat eu kpa jo me hakaberi. Teu kpa jo me ubayo iye me hakaberi un ainong ye me hagaba pau. Kani ka jing khot yang ay piro. Baga jing duai ka di bandon kapor ka bangidon marwe beru Trai. Habau Jesus Christ uong gumne wat long kum kinong arsap wat iye banduai tang hak bapau sabar. Kamut bau Jesus Christ ukang yang ay pi banduai hagin jaka patba lane banom banduai haying mane lane banduai hagin jaka kabayo Ibreu. Kamut bau Jesus Christ unkang hangta dali pi puli ki senran haki kam ki upstol ki deki baju ye banduai ke jaka paiba ki duai ke kamera ke baneng ki duai ke seneca ki duai ke jaka paiba ke jaka ke biya donlang indrai ke jingkhot ke jung Jesus Christ kalong om tang haga jaka paiba indrai bade bandon ru ke por bangin dei bandon shimet beru Trai haga jaka ke beri ru haga jaka ke bandon manu bayo i kadai kata ke jaka ke boleh kwa yang ayu piru bangin dei bandon ke por kani ke pulit ke kredi ke jaka ke ba bandon bayo i pi ke jaka ke jar jar kajaka ka batang mapi beru Trai. Pitip ne em, ka jing duai lang ka bangi duai hapo ka balang. Ka bangia lumlang krui kum ki Kristan bania duai lang ka balang. Ka jing duai lang hapo ka balang, ka penkelanya ka balang. Ka jing duai shiying, ka bangia lumlang barok shiying bania duai lang ka penkelanya ka ying. Ya ka long ying. Enre ka jing duai shimet, ka bangi duai marway ha ka jaga ka beri. Ha ka bamdon manu bayo i. Kapan kelanya ke jinga dai shimet ke jongi baru Trai. Kata kadang Jesus Christ ukot ingi badai bandon ke por ke bangi dai ban lek rung se ke pulit se ke jaka ke balong tang marwai ngin pulut por baru Trai. Kenang ba ontai bahaya ke jinga dai shimet ke jongi baru Trai. What would Jesus Christ ke babun ke por ke dai ke ulek jar ha ke jaka ke beri. Marwai ulek se ke jaka kenja. Dang step perngap sya ba on ki senran marwai ulek pulut por yala di ban song haki kejat ke jung kupau jung ban dua ya kemat jung kupau jung haki jaka geberi namar kadon kam palat yang ip ban don kepor ke bangidon marwe berutrai namar pitip ne em ladangi lut por ban dua tang haba don bun ke jing sawah neng tai ting ngimla lut ban plek jingmut bah ke jing dua ro ting nginom yo sngoru ke sur ke jo oblai namar ke jing sawah ke babun nang neng tai kadau ka por ke bangidon marwe berutrai kali ke por ke babatam namar kadi ke por ke bangila ban plek jingmut kadi ke por ke bangila ban wan khmat jung oblai daga donut baro daga jingmut baro ringkat bat ke metro ke bangiyo ban dem kho siu lani ban the iki umat ke jong ya khmat jung oprai maru blai ko ingi ba ke met ke jungi ke jingmut jungi ke sim jungi ke di ban long ke wei ha bangi wan khmat jung oblai kata kadi ke por ke batam ke bangiyo ban le ha ke por bangidon marwei daga daw ke jingkhot yang ai pi ke long hoi ngi dei ban duai haying mane ka dei ngi ban duai ha ka jaka ban pat ba tang ba ka dei yang iro ban sim khiaro ban duai ro marwei ha ka jaka ka beri ma ka jing duai ka ba marwei ka jong pi ka jaka ka beri ka pen khlan je ka jing dei ka jong pi simen pa yang ne ka bible kong kum les kam me ha ba me duai to li rung se ka pulit bat ha ba me khang ka jing khang to kerpat yo kpa jo me ka beri ti kpa jo me ubayo ye ka beri un ai nong ye me ka pao Kani ka jingduai ka boleh un ainong ka jingduai ka ba pidduai ka beri bun sen ka jingduai ka boleh un ainong ye ka jingduai ka jongfi namar ublei jura engin nakajaka ba pau em ublei bun sen un ra engin nakajaka ka beri ublei un nomra ipi na pulpit ublei da pikwa ba un ra ka jing injupi un ra ipi nakajaka ka beri nakatu ka jaka ka people por marwei baru Trai nang tu kan sedang ka jing ra ka jing kenti ka jing ublei habo Jesus Christ hikai ngi ban duai wat pen seriem ya jing duai kum kino asap duai be tang haba yo ibre be tang haba pau be khat ba habari mdon ye mdon jing dei badu blai tenre Jesus Christ su khot yang in pulut por ru ha jaga beri ban tei bahai ka jing dei ka jongi badu blai ba su Jesus Christ hikai ka khot ka nyeu pot haba pi duai wat bun ktin be kum ki gentil Sangam, bagi itu mai wat pun ketin baik kum ke gentil ke dek deng ki nong mani beli tau ki bom pat tip yo blai ba em kini ke gentil ki kom duai ke juki kalong kum ni sangam na ba ki yamut ba on sngo ye ke jing duai ke jong ki da ka ba bun ketin
mar kini ke gentil ki pen songrem ye ke jing sngo ke jing ublei ke ta jing duai jong ki da ka ba ki bun ktien ki pen drong ye ke jing duai ki bun ktien ki duai ka jo shi ka jo da ka ba ki mut ba da ka ta ublei un sngo ye ke jing duai jong ki ke ge bo Jesus Christ udon ban hikai ni ka jing duai ka bo ublei us sngo ndei e ha ka jing bun ktien ha ka jing drong jo ka jing duai ha ka jing sawa jo ka sur la ne ha ka jing ret jo ka sur la ne ha ka jing nang ban bu ktien kam dei hang ta ka ba ublei un sngo ye ke jing duai jong ublei us sngo ye ke jing duai jong habanga ban pi i duai de ka jing ai habanga ong ni pi duai de ka jing ai pi kan mau nem ka jing ong ju absolute pol pan ga sti baning kong koren kal nong ka ba khat lai de khot ka ba khat lai u absolute pol ong gum ni ka jing ai ka jing kermen bat ka jing ie ka crown tam ka de ka jing ie ada ngi kwa ba ublei us sngo ye ka jing duai ka jong ka de yang ai pi shwa ban bu ning kong ni ka jing i ka jong ho trai shi sin bal pi la ie yo trai de ka dol baro pi bu jing i ho trai am sure ka perthai ye ka jing duai ka jong pi ublei us sngo abang duai ka jing ai kau mon ni ie yo tau bang ngai ta ga dau ka jing i ka jing i ka de ban long ho trai ha ka shti ki galatia kal nong ka ba san ga khot ka ban rio ka jing ai ka tre kam ha ka jing ie pi namar bangi haban duai ublei jong ka jing ie hoi i duai de ka jing ai tang ba uni ublei ubangi duai de ublei jong ka jing ie na da ga dau ka de yang ai pi ban ie yo trai de ka to no paro khnang ba ublei un ju ba de ka jing duai jong de ka jing duai jong ki jom ki gentle ki pen songrem da ka ba bun ktien en rai ka jing duai jong a jong pi ublei un sngo de ha bagi duai de ka jing ai ba de ka jing ie yo de ka to no paro Shushu Jesus Christ wong gumni ka dikhot ka bubut pat wong gumni skam. Naba ukpa jong pi utep ya ke e ro ka ba pidon kam. Shwa ba pin pan na u. Sam ukpa jong pi utep ya ke e ka ba pidon kam. Idon yu blay ba tep lot ya ke jingnon kam jongi. Tang ba tang namar ba blay utep lot ya ke jingnon kam jongi kamot pat banginam duai syo. Mar ba utep lot ya ke jingnon kam un sa ai lot em. Jesus Christ hi ka hi ke pat ke bentaw ang pan te on sa ai. Kau mo wala daw blay utip lo di ka jingnon kam jungi kade yang i bugin pan na u ha ka jing doai pan u bol u tho ka shiti sigi Philippi kal nong ka sound ka dekot ka ban ri wong to pin pin tip ka jingnon kam ka jong pi how try u Jesus Christ wong ka ba pi pan ha ka kerteng ka jonga ya kata pan ai pi ba kade yang ai pi ban pan ya ka jingnon kam ka jungi ha khamat jong blay la ngi pan ya ka jingnon kam ka jungi ha khamat jong blay la ngi duai ngi pan ya ka jingnon kam jungi ha khamat jong blay kata ka pen pau ba ni don kam yu blay ka jing em chungi kata ka pen pau ba ni long tang ki khlung ngimla ban le e na la de aga bang ni don kam yu blay kan ba un le e ka chi em chungi da ga daw ka jing duai ka diga linti ka bang iwan na khmat chung blay ban pan ni ka jing don kam ka jungi khmat chung blay ban om tang bang iwan tang ban yo pan ni ka jing don kam hen rei ka jing duai hi ka de kata ka ka bang iwan ban pinret ila de khmat chung blay ban pen pau a trai khlema me namla ban le e nga don kam ye me ko try ha ka ni sngi kata ka ka jing duai ka bo blay kwa nga ye pi ban duai ban ka sngot na hang ni wong wat ye ka ba phi klem pan ru un ai don ki jing don kam jong a jong pi ke ba wat ye ka ba ngim pat pan ru u blay la ai kan tam le ye ka ba ngila pan Jesus Christ u ta u ba la ai se ka perthai u ba umdan mono ba pan ye u ba un wan se ka perthai wat yo ta la ai kan tam le ye ki jing duai ke ba ngi pan na khamat chu blay wadi Jesus Christ la ai hangi ye ke jingdon kam ke jingi baro on island kata ke jing kular ke ju ublay un ai ye ke jingdon kam jong pi kat kum ka jing kan respa ka buram ke ju how Christ Jesus ublen kur khui film ne ke ktin ke ju ublay yang in plat por shimet ber utrai he ke beri ha ke bamdan bayo i mono ngi rung se ke kamera ju ka jing duai ngi plat por ban duai ublay bu yo i ke jing duai jung he ke beri un ai nong ngi he ke bapau yang in duai ro de ka jing yang in duai ro de ka jing nang ne sa kaman ublen kur khui film ne ka ktin ke ju ublay nagam ta ka buram ke ju